Ya ro you try. Dan nigi nigi jeka ke internet ke nigi lum ki wa ke boleh pelong betul. Ubu ke internet ke nigi lum pik sodong je nigi jeka ke boleh la kerku e. Nigi dan mana share wat pi kindiat nigi ketien ke jonglei. Nigi sam ke nambar ke san pun riu ke khot ke pra ke bong. To tap iki umat jengah ke lawasni jengme. Kita ke nigi ketien ke ba lingkot hai nego pon nam tai jangi lang hai nego klimat to tap iki umat janga hai kalawasni jangme ini ge kitien ga ong to tap iki umat hai kalawasni ge jang utrai ma kniat na ge kitien ga jang blai ki umat ki janga ge jangpi ki benget nani manu ro kilong ke bale no ei ma kilong ge jingmentoi bi ge jingker khu bangi jau umat nama ta jengnu kita ki umat jengi ki long ki balik no kidan ki jingker khu kadon kami ki jingi thu khana ngan chu thu khana fi khniat na kami ka briu kadon wi khun jang ka bar na ra long khun sorong auria sisa layat le pen sarwai ke jingim chu kala jat kala pe ki mi ka yam nu khun marwi jangka na ka por chu ka por ka yam ka jau umat ka duai chu blai baga kwa manu khun an kala bamut an pediang yu trai Bunyo penyedan rekat lang berga kini sendak jengka na kupor kum tahi kaya duai bi kaya yam ke jau umat pakmit mat step hakawi ke sngi kat baganang yam show try ke ang ke yam ke perta show ublei uyo snow ya ka bat kata ke jing duai ke jengka ke jing yam jengka ublei uong ya ka sange no ke jing yam kini ke jing yam jengpa ngali snow bat iki umat jengpa ngala dab lum mat ngala dab lang kini ke beriu kala kut no agak ke jengyam bat hak we ke sngi uneu khun jangka ulet jenglek uha ban lek yang pa but ban lek hak ke hotel ke jung ban kiu ke hotel ke don kan night club ha top jeng kata kai building ke jrong ba bat udi ban kiu leng ban ke lip kat ba nang kiu ke lip we shong ren kat we kiu ren kat ba ta ubriu ubara arborti ki full hai gade ke borti bat niwi usamla no khana uki ulang ta wang wi kali wang balai fira ba ingini ke arborti kum ne fi murra ha ingini ki ingini ke uniu briu ujubab yo ne khana samla wang ba khun kini ki arborti ki hang ne kim ne ki hai ge jing sisa kini ki ki mat jangka kimi ge jangme kebala juyam na mata jeme ka pai donut nam da jeme kini ki umat jaga kimi ke jeme ngamut panra ngene ngadai angel ngamut panra ikini ke seubling ngamut pan pen ikini ke umat mar ladap belum ladap lang iki ke umat jaga kimi ke jeme mentang ngamut ban lek ra seubling seukpa balik ban yethu hakada go por uni ukhna ukun jaga de kong ukendit wang hani hadukat nemo ke umat jeng ime ibalayam nama ta jenga hadukat nemo ilayam ila susi ila pai donut nama ta jenga haga dago por uneu khun ulayam ula kenduk mensi megada go por wang ime ilayam nama ta jenga hadukat ne kat ni di haga dago por wang ngan late na wut ngan late shoot ban penpoi shadu seta sha floor juga taka jeka ban kadon ka taka enjoy ka klub kata ban yu ban shot ban enjoy hangta ulit pai she ying bat ulit pan map ya ime yong me to map no yang yo i nga ya kono yo angel jong utrai barra arborti ki umat jong fi ba fiam na mata janga ka ika bang kwa man ong nam tai jangya hang ne go por ngakwa ban ong nam tai jangi lang ha ne go por nam ta jong fi lang ki umat ke ba philayam nam ta ki khon jong fi nam ta ulak jong fi nam ta ki khon jong fi nam ta jong no jong philayam bila smusi ki umat jong fi kan long ke bale no ko ki be ke jong utrai ki umat jong fi ublei onga bible ulum ki umat jong philayam sisa nam ta ka jing kala ba mut em ta ka jing petem nam ta jong no ki umat jong fi ki dan ki kiti ki jong ublei yo ban pen khya ye fi ha ba philayam nam ta ki khon jong fi dam da kurim jengpi lan ke kurim jengpi lam ta jengnu ki bhai ngi basam ngi mama ke jengpi ke kur ke jat jengpi ki balayat ha ke ke purthe pi kwa ban kala mamut pi kwa ban doi ke yo ke jing kala mamut ke jing prem ki umat jengpi ke long ke balek noi ublei unyo ban pen khya i pi kum ju unyo ban pen em kum ju bat kadon ka kenja umat ro omdi ba ki umat baro ki long kum ta ma ki umat baro ke long kum ta ri
Namar ki don ki umat ki ba piyam nam ta ka perthei nam ta ki jing subha nam ta jengnu ke jing du na ya ka spa ya ka phoi ka nam ya ka buram ya nur ka ba fisu tanap pi i e ngan ka perthei fi la du na bat piyam nam ta kata ublim tham lu mi ki umat jeng pi ka ba kum kita Riki umat hang ning ikran ki umat blay ka ba piyam nam ta blay piyam nam ta ka jing kala ba mat piyam nam ta ba piwat ki ka khamat ka jeng blay ubli inget ban kar khu nam ta jeng phi lang ha ni go por phi don ki khon ki ti phi don ki bayeng ba sam phi don ki kurem jeng phi ulak jeng phi ba em auria ba em ka lenti ka bom dei kat kom ka mon blay phi la yam nam ta jeng u phi la yam nam ta jeng ki ha ni go por ngong yi phi ki umat ki nam long ke bale no e u blay de ka juk umat ka ba phi la jaw nam ta ki khon ki ti jam ta kurem nam ta ka lok ka jeng phi u blay de ki umat un lom ba ka we ke sngi u blay un the ye ka ka juk ko umat ta i khon jeng phi kurem jeng phi bat yo i ka dan ke jing kala haka yeng ke sam ke jeng phi ka dan ke jing kala ki khon ki ti ke jeng phi wat nam sange wan ong ma ke jing dwai ke jenga kalong ka bale ai wan ong ba ublei yo i ke jing dwai jenga ublei yo snow ke jing ngam jenga wan ong gom ta ublei yo i ba ublei tip ba ublei lum thop i ki umat jeng phi ba ka we ke ski un the haka ba ublei un the i ni ki umat ka ba philan dwai pinyo i kan dan ke jing pen khia pinyo i kan dan ke jing pelat pinyo i kan dan ke jing pelat lu ya nur ka ba philan dwai ublin kar khu ki ni ko por ba phio i phi snga phi pet ni ka video ka baling kot nget kan long ka jing kar khu ka bible kong to thap ki umat janga ka lawas ni jang me ubli la dap thap la dap lom ki umat jang phi ka lawas ni ke jang trai kam long ka bale no hi ko ki bi jang lai shania nget ubli blin kar khu amen